I want to tell you something the Lord said to me. God told me to tell you this. It's always been in you. If you've gone 24 hours and you haven't heard God, it's because He's on a channel you're not on. He's speaking to you in a way that you didn't catch. He talked to you in a riddle, you didn't get it. I just heard the Lord say this, Jerry. You're not a prophet. You are an apostle. Do you really think that He loved you enough to die for you, but doesn't love you enough to then talk to you? I've had the Lord say, Jesse, I've had God come tell me, he said, this is what I'm going to do. I've had the Lord literally say, what do you think about this? God has asked me for my opinion. And the Lord spoke to me back in 2015 to move here. 2016 we did. The tip of the mountain, from that position He spoke. So now I'm going to narrate to you everything exactly as I heard from the Lord. The Lord says this is the time and the season where worshippers will arise and they will have victory. What you call a pain, what you call a port. So to him a pia that you would have. Manta, but over you got to call papa. Katavi so to Mavi. That was why the headline. You really like to Paul Troy. That gives them blood up. Namhakan in a bottom Tavito. Joel Osteen, Joyce Meyer, T.D. Jakes, Kenneth Copeland, Benny Hinn, Paula White, Creflo Dollar, and countless other so-called Christian teachers. Hato kini kibru ki bapneksan ba ublay ukren bet hakiskor jongki kios ngeu sisa na ublay. Hato desha ublay ubakren haki. Lada de sisa ublay bakren haki, lane ba ay jimpenpau haki, katagamut ka bakios ngeu na ublay, ka longkak ten ublay, kaya hap kerdan bat ka jingtho haka Bible, kiya hap kerdan bat ka jimpenpau haka Bible, bat lada kumta te, ngiham ban kentup lang yaki haka Bible, lada kumta, kamut ka Bible kamkut tang haka kitab jimpenpau. Hanrei haban peteng ke jing tho ya ka ketenu blai haban penmi cu ke kitab jing penpau. Hanrei haka kitab jing penpau pat la maham ba ombit ban banrap lane ban penja na lor ke jing penpau bala ai haka keten jong u ka Bible. Haka nege video ngin pet chapang ke nege jing keli hatu ublai udang ai jing penpau ne em haka nege ya ki bamanta ban jubab ya ka nege jingkeli ngi hab ban snyo thu ka ai ka jimpen pau kat kum na ka Bible ka long ka jingkran jong ublei chapang jong u bat chapang ki jingtmu jong u cha ukun benriu don arjat ki jingpen pau jong ublei ka banangkong ki general revelation lane ki jingpen pau ki balong kenlung ki baan ki special revelation lane ki jingpen pau ki balong kerpang ka general revelation lene ka jimpen pau kelung ka long ka jingtip chapang blai lamba ki jingthau jongu nila ban yo i yak jingthau ba phla jongu da ka ba pet sha ki aka baro ki ba la thau ha khandeu bat hasunru lamba ki ne ki jingthau ni tip ba udon blai long thau bat ulong uba start uba champang uba mayan bat uba klanbor baro. Ki special revelation part lane ki jimpen pau kerpang jong ublay ka long ka jingkran jong u haki briu jong u bat ya kata ka jimpen pau jong u la tho da ka jing prasad jong mensem bakhui ki jimpen pau kerpang jong ublay ki long ki ba ai jing tip ki ba ai jing hikai bat ki ba yalam lanti yengi ki briu naga banta bantip khambha chapang jong u chapang ki jingthmu jong u chapang ka jing sedang bat ka jingkut jong ka ne ka perthai chapang ka khubor babha jong ka jingpen im jong u yangi ki bapok chapang ubaman bat ki but sianti jong u badru lamba ki jingpen pau kerpang jong ublai nitip kumno ngide ban im habaya dei bat ka jing im bakan jado bat bakan jaman sim yakine ki jingpen pau kerpang jong ublai baro
la tho ye ki ha ki henriu pun riu teliki kitab ki bala penlong ya ka Bible. Ublei ula persat ha ki saup hong ngut bat tho ya ka Bible ka balong ka jimpen pau kerpang na ka benta jong ni ki briu. Ya ka testament berim la tho ha ki khatsan spa BC hadu sau spa sanpo BC. Kumba sau spa snem AA kata nadu sau spa sanpo BC hadu san BC. Ublei uklem ai ki jimpen pau kerpang hangno ru tat hadu ke jingwan jong u Yonis nong baptis. But ya ka testament mai la tho ha ki saupusan edi hadu kendai po edi. Ka kitab jimpen pau kalong ka kitab ke bakhadu jong ka Bible ya ke bala tho ha ki kendai po edi kat kum ke jimpen pau jong ublei ha u Yonis. Ka jingkeli kalong hatu ublei ula senge no ban ai ke jimpen pau kerpang haden jong ka kitab jimpen pau ka jubab lengkot kalong haoi balai ngaong haoi damar ka jimpen pau jong ublei ya ka keten jong u ka Bible kalakut no haden ka kitab jimpen pau ha kalenong ka bakhadu jong ka kitab jimpen pau la maham ba ombit ban benrap lani ban shimno ya ka no na ki kenten jingi thu lepa jong ublei kata gamut ka Bible kala dab yang pura yang ki briu na ka banta ka jingim jongi hangne hasla khendo ngum don kam shu ban yo ka jingpen pau thmai ne jingi thu lepa thmai namar ha ka Bible la tholut baro ki ki jingtip ki bangi don kam bantip kumbala tho ha Timothy lenong ka balai de khot khan riu khan hiu ka jing tho bakhuit baro kalong ka bala persat mensem da ublei bat kalong ka ba mentoi ban hikai ya ka jing shisha ban sneng ya ka ba bakla ban penbet ya ka jing duna bat ban ai jing ketu ya ka jing im ka ba bha khnang ba ubri uba syakri ya ublei unla ban long uba bit pura bat ubala biang bha ban le ya baro ki jaikam ki babaha baro ya ki henry pun teliki kitab jong ka Bible la jit lene la canonize da kinong yalam jong ka balang Kristan hakis pas nembar bat besau ban longkum ka wei ka kot bekhuj bala persat da oblei bat ka jingjit jong ki ya kene ki kitab bekhuj ka long da ka kendon ba perking bha bat kita ki kendon ki long ka banengkong unong tho jong ka kitab udai ban long u apostol jong Jesus Christ lene uba itu itau bat ubaya jan bha bat u apostol keluksa u Jacob u Lukas bat u Marcos kini kimde ki apostol handrei ki long ki briu ki ba itu itau bat ki baya ju ijan bat ki apostol jong Jesus Christ ka kendon ka baar omde bandon jing bakla sephang ka menor lene ka history ka kendon ka balai omde bandon jing persya ya ki weipat ki kitab bekhuj ublei haden bala lap bat lap diang ya ki henry penriu teliki kitab bekhuj ka keten jong ublei kala dab yang pura bat kane kalong namar ba ublei ulama ham ba ombit shu ban benrap ne ban shimno na ki jimpen pau jong u haka Bible ki jimpen pau jong ublei ki lakut no haden jong ka kitab jimpen pau ka Bible kalong ka jing theu ya ki aka baro ka Bible kalong ka kerdan jingpen pau ba jing hikai ke ba hakle tam ya ka balang Kristan ba ya uwei uriunge Kristan haden bala pentikna ba ki henry penriu teliki kitab ki long ka ktenublei la khangno ya ka jingpen rung ya ki veide ki jing tho jong ki bri beper namar ba ki ta ki jing tho kimla ban pendep ya ki to ki kendon ban rung syakathup kum ka ktenublei katukan ne ki kot bala peniksan kum ki jing tho bekhuj bala persada ublei kilong ka apokripa jong ka balang Roman Katolik ka kitab jong ki Mormon bala tho da Joseph Smith bat ka Quran jong ki Muslim ya ka apokripa la kentaj namar ka don jimbakla chapang ka menor lene ka history ka don jimbaklaru chapang ka culture bat ka baklaru haki jinhi ka shong tenrai ya ka kitab ki Mormon bat ka Quran jong ki Muslim la kentaj da kinong yalam jong ka balang Kristan namar ba kineki kitab ki ya tengku lene contradict ya ki jing hikai shong tenrai bala don lepa hak Bible
kum juru ki bru ki bapun kesan ba ublei ukren haki lene ki yo jingpen pau na u bun na ki long naka charismatic movement ban ni hab ban kanta ki na mar ni tip ba ka jingpen pau kerpang ublei kalakut no anda ulah dep ai ki jingpen pau bala tho da yonis haka kitab jingpen pau ka bible kala dab yang yangi kijing thu lapa ki ba ublei ula ai haka bible kila biang yangi ban tip ya kala wei jong ka perthei kijing maham bat kijing hikai haka bible kila biang yangi ban nang ban yeng haka hok ublei kijing tho ban jingpen pau haka bible kila biang yangi ban tip sepang ka jingkermen ka jingpen im ai ublei long pa ukun jong u Jesus Christ bat jar u bakloi ban phaino na kapok bat ngej hau Jesus Christ unyo ya ka jing im ka babam jukut ka ne ka jing shisha kala dab biang yangi ka gospel u Christ kala dab biang yangi u Christ ula dab biang yanga bat yangi baro ki banget hau kumta ka kten jong ublei kala dab biang yangi la ka dei ya ka jing im bakan jamet ne ka jing im ka bakan jaman sem namar kata ublei ai su ki jing pen pau kerpang haki ki ya ki bamanta lada unu bre periksan ba ublei ukran hau dan neu ai ki jing pen pau ne ki jing thu lapa hau ni haban husia nginde ban ngej bet namar bla tho haga kten be khoi ublei ibakin semi chibon kinong itu lepa lamler berki prophet lamler berkini kin pen i ya ki dak ki bakrau berki jing phla kad ban syukur lada kalong ke bala wat ya ki bala jidru